Kan thai bat shinrang. Kat banginang yang hatemir jong na kepertai jong ki jingjia bat kisni ke bakhadu. Kadon ke jingkot ba kerpang khamtam ban kring ye ki samla sha ka kam ke jong ublai. Ke jingkot bakin long ke jingshai ban penshai ban pentingan ye kana kepertai ke bala sha ka dum haul o. Ke jingkot ban troi sitom ha ka kam jong ublai. Ke jingkot ban yang ha ka jingshisha ha ka ktin ke jong ublai. Ke jingkot ban yang How Jesus Christ. Lada pidon kum kini ki jing temu. Ngakot ngau bahai pi iwe. Bat kum church pastor hang ne hapdeng syakap. Ngaklepat red ya ki balang ki ba per hang ne hakasi jante conference. Ba pin shlor. Ya ki kon samla jong pi. Bakin one syakane ka youth convention hang ne hapdeng syakap. Bat ru da ka minsem ke bas ngau kumen ngaklepat ya pi ki kon samla. Bapin don ya kena gijing temu ban poi sha kena ka youth convention ka ban long nadu arpo terik hadu arpo lai terik jong u benai December te kumta sajisen biang ngakwa ban khot ngau hai pi iwe khot lemru ya ki perlok jong pi ka ba pis ngau jan ki ba pis ngau jai jangai ru umlele bakin wan ban yi ya kena ka program jongi ka ba aimen sim iwe ngakwa ban yi pi hangta Ublain dorang kalabat pi tak hadu banginnya kendu ha kata kapor Maranatha. Kublai pi baro ngikum ki samla jang ka balang pening syakam idap da kejeng skokumen ka bakrau bangilala ban pediang ya kejeng sing Youth Federation ka jangi kumta ngap pediang sngop hai pi iwe bapinyawan syakane kejeng sing ka jangi ka ban selong ha ka arpo tarik hadu arpo lai tarik jang ubanai December arjar arpo lai to blend ker khoi phi bapinyo ekamet ka bakoit ka bakhia tat hado banginya kendo ha kata kasngi leishibun